Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shnong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ban Pynsngewthuh ye Nongshong Shnong ka Shnong Lawjynriew nong thamai Shalong. Hakalai trik ubnai naitung arajar arpuai. Kala pensyai pajba Halor ka jing syarkai jong uknyang jingpang COVID-19. Bad Halor ka jing don kam ban yo ya ka Injek Tika. Khnang ban yada yaladi na uniu knyang jingpang. Ka jing Pynsngewthuh pajba kamsyam lalong da ka jing yalang pajba ne ka jing yalom bon breu. Hanrei ka lalong lingba ka internet bala suplat pajba lingba ka YouTube. Bat ka jing Pynsngewthuh ya ka jing kran na ki reu shampang sha ki Nongshong Shnong jong kani ka Shnong lingba ki tindong pensawa ha ka Shnong. Ha ka jing yalang badan tang ki reu shampang lai dan lang ka Deputy Commissioner jong ki East Khasi Hills District ka kong Isa Wanda lalu kabalong ka wei ni ki Nongshong Shnong jong ka Shnong Lawjynriew kabala mat pang da ki jing kentu ken pham ya ki Nongshong Shnong ban yakun persya ya uknyang jingpang COVID-19 da ka babut renti ya ki kendon balabo da ka tenat ka kot ka khia. Nakaluang jong ka administration ni kalong bitang ko wehi ban terpat yakhi bat ban penslur hadu menta habai dei buni khanyang jingpang covid kat kendai nimdon kanu ka dawai deng nimdon kanu ka lat bakum nungin pendu yaka henry kalong bet tang bangin buat perkhingi ki an tang bangin buat perkhingi kendon ki bala abu na sarkar bandeng mas masak keti baha ban use sanitizer nangta ban buat e baro ki kendon ki bala abu ban mentale kum bangil atep ngidan tang ko wehi kalat ban yo ajingyara ban kumno ban penklan ke immune system ke jongi bangin la ban ya le persya unu covid khat kendai kalong tang bangin ai tika tina kaliang ke jongi lu kerpat ba kani ko we ke dikalat hi timut tang ko ta ke kerpat ke jonga ba kat bangin ang penslur ka kadang don kalat snowha na kaliang ke jong pi ki Nongshong Shnong ba kiba yo i ke ni ka live telecast ruba penslur ya le dia banum snap ki khana kiba ki khara ham saya berda fikum bela ong i madam GC lu ki don ki doctors expert ki ba tempat syai baru pilak ban keli pilak ban phone mengilak ban batai ham bania ip bala dadan kanu ke jing ear ni ke jing sngo bom skan ke jong pi. Ngismo ban pentip ya pi ngismo ban penslor ya pi tam lingba ki lupung pung kini ban aya ka jing pensyai namal katagat ka jongi kalong balak kumno lakawan kataka wat ka balai ngin ong no kataka third wave lami ka kela ka balai ka bagi medical experts bat ki wei ki predict ladakawan kum kata sasisian yem tua bagi Nongshong Shnong bait bathon jongi kimsa ta jur ketika kamlong kajing yada ketika kamdei tang kaba kan yada yang asimet hinrei kan yada ki briu ki bedong tuleng saudon jonga kalong kum ka social responsibility namar ka yada ya ka imlang salang hi baro kawai kan penyo yang ya kata ka bangi ong ka herd immunity ka baki doktor kin sabatai khambha iyo i baki briu ki dang don ha pedeng ka jingtiang tang ban wan shahmat ban tesru kikin randin ki doktor kin sabatai phi balai ngi don kam ban le ya ka testing ka jingshim ya ka nongmuna kan long ka jing ya da ya phi ba ki weipat namar kan yarap ya kata ka early detection ya ka jing lap kloi jong uknyang jing pang nang ba ngin te lakam si sendon ya ka jing sapriang su ka jong u i kwa ban ong ba don kam ban tiang don kam ban snow ba ladang test positive on pek ben dami on iben yang kirang ba Shnong ki CCMT kila don hasenda jongi kom ka district administration ban aya ka jingira ban aya ti ka mon ka biang jongki khamtam ya ki brieu ki bala dai positive khamtam ya ki household sebab ki yeng ki sem ki badon hapden ka containment ladang ni test positive
Yim day ban snow kumno kam day ka jing iben kam day ka jing le ben ka sarkar ka yarap lingba ki to ki home provision kits hinyo ru ya ki isolation kits krang ba phimla ban bodien bha ya ka kot ka khya jong thi ban jong ki ba yeng bha sem jong thi ke snow bha nimnum ye tiang nimnum long ki ba ram dien ba ki ba bu re tang da ka jing e trailang nin la ban job season don ya uni khyang jing pang